ki khubor la ong ba ki riewkieng atiar ki la leit ban thombor ïa kawei ka kali van pulit ha ka sngi ba ar, ha kaba arngut ki heh pulit kiba dei khmih ïa ka patok ha ka thaiñ shatei jong ka France ki la khlad ha katei ka jingjia. Kitei ki kynhun kieng atiar ki la ïoh ban pyllait noh ruh ïa arngut ki runar kiba la shah kem mynshem taïew bad kiba don hapoh jong katei ka kali ha katei ka sngi. Na ka liang u President ka France u Emmanuel Macron u la bthah ïa ki bor pynïaid bad ka tnat pulit ba ka dei ban thwet kloi kloi ïa kitei ki kynhun runar bad ïa kitei kiba don kti ha katei ka kam baroh ba ki dei ban shah pynshitom bad pynngat hapoh ki kyndon pynkheiñ aiñ ba la buh jong ka ri kiba ïahap katkum ka jingleh jong ki. La ong ba arngut ki heh pulit kiba dei khmih ha ka patok kaba set ïa kitei arngut ki koidi ki la duh noh ïa la ka jong ka jingim ha katei ka jingshah thombor ha katei ka sngi. Katba arngut pat kiwei pat ki pulit ki don hapdeng ka jingsumar hadien ba ki la mynsaw na ka jingshah ther kuli ha kitei ki runar. Wat la katta la ong ba kitei ki heh pulit kiba im ruh ki don pat hapdeng ka jingma kaba khraw kaba ap ïa ka jingim jong ki namar ka jingmynsaw kam long shuh kaba malu mala. Katei ka jingjia ka la jia ha ka step sngi ba ar ha ka surok jong ka Incarville kaba don hapoh jong ka thaiñ Eure jong ka France. Namar la ong ba katei ka tnat pulit ka dang phah ïa kitei ki pulit ban pynkynriah noh ïa kitei arngut ki koidi na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong ka Yvrex bad ban pyndep ïa ka jingbishar kaba sah baroh da ka jingbishar na u Rouen jong ka Normandy.